tàu bên con ngi pen pau cái chính sinh ngộ dầu lấy ba cái chính pen kre cái jungi ya cái pen priang ya cái chính sang sinot ka ba art sau jong ka ribhoi president sinot kalong ka biak bet but iru kita kitchen ba cái chính pen kre jungi kim long ki balena henry in la pen dep ki hakipor lo biang haswa ba chính sedang jong ka ne cái chính sang sinot ai kublei ya reporters na ka ribhoi news ki bala wan ban yarap yangi ban pelat ya kene ka kubor kebaleng kot habit be kicing pediang jungi ya kicing sang sinot ban ngai kubleru epi baro ki basngap bi sngow ya kene ka kubor na kaliang jongka balang mauteri balang perstrian mauteri merdon hangne bat kumjuru na ka reception committee idon ka tokat ne ya kaban ai ka kubor habide bat kene ka jing sang sinot kaban salong menta na du ka khatra hadu arpho tarik jong ne bunai match kaban salong shen hapo kini sisni asing kaban wan nagaling jungi ngidon katuk ni ban ong ban yathu api kinong wan sya kani kajing sang sinat namar ba kalanti ka bawa ban bot poi sing ne sya kani ka balang hane long ki ba khap nya te ban pensuk ya kalit kawan jong pi ngidon ban yathu kumne bat lengkot kani ka por ngwa ban introduce pi ha be dei bat kani ka balang hang ne hamau tari merdon ka balang presbyterian mauteri merdon kadon hapo jung ka mautho merdon district ribhoi sep ngi presbytery bat hapo jung ka ribhoi presbyterian sinot ka jengai kumba nanungpo khatsan kilometer bat kumjuru na thina umsning kumba khatsan lane khatsau kilometer lathung ya kane ka balang house nam khat khandai spa arpho bat haunus nam ar hajar arpho ilayo ban rakhe ya ka jubilee ka jingdap sispa snam jong kane ka balang ha kini jingai linti ba sispa snam jongka ilayo ban priang ya ka wei ka jing sang sinot ka jing sang sinot ka persyang house nam khat khlai spa khlai kusan bat mentang yang sayo ban priang ya kani ka sinot ka pura jong ka ribhoi presiden sinot ha kini dari kita yo kisngi ban wan satang kisngi arsingi habidai bat kani ka jing priang jungi ya ka jing sang sinot ngatip ba kinong wan hang ne kilong ki babun kinar ki gwa kentup na du ki nongkit kam jong ka sinot ki pastor ki dukot ki delegate ki choir bat ki wei la se ki ban wan ha ka jing sang sinot la ka dei na du ka singi thoding le na du ha ka singi try te ban pensuk ya ka lek kawan ke jong pi ngidon ban yathu kumne ba kilenti ki ban poi sya ka ne ka balang hang ne hamauteri merdon kilong ateli kawai nang thina lat Q9 bat kabaar kati nang thina po RRTC umran diri nang thina lat Q9 ka jengai kumba 2 kilometer hangne bat nang thina po RRTC umran diri ka jengai kumba 10 kilometer te habede bat kinong wan na kit han nong po ngi kentu ya phi ba kanom long ga ba khapnya la ne banom sa kut blok i kentu ya phi ba pinwan nang nena Q9 kalanti kalong ka basuk bat kabla snabha bat kumjuro ki bawan nang thina po anak kit han umsning naneng pila banwan nang thina po RRTC bat ban pen itu ya kalanti ngila buru ya ki banners bat kumjuru ya ki knam ki bakdew ban poi sa kan kesnong bat kabalang hang ni hamauteri merdon te ban sa sisen ba ki surop kilong ki babha naka lenti nang nena RRTC kadai kabla siang rong bat kalenti kanang nena Q9 don ki benta bala dep ban siang rong don ru ki benta ki bang su siang ki mau bat don ki benta ru ki bang su sakut ang kum kalenti kendeu kum to tang ba kalong ka babiang nadu ki kalirit hadu ki kalihe dah ka bidai bat ki parking na kaliang jong ka balang bat ka reception committee ngilapen kre ba don atli ki parking ka wei ka dei hang ne ha lenti sinong jong ka sinong nungrim umksi ka jengai kumatang san spa metar na kanika pandal je kalong jingeseng sinot bat kibala ban pendiang kali hang ne ha ka parking hang ne halanti sinong nungrim umksi detang kito ki kali ki bapoi haswa ban sedang ka jingeseng kamut haswa ka sipau beje te kito ki kali ki ba poi hadin bala long jingeseng pan kila ban pendiang no hang thi ha ka hajingking wa umpi lapan kre ka parking ka bahe te nakaliang jungi ka balang mauteri merdon bat kumjuru naka reception committee
ngi pedang sengubha ya ki nong wan sya kene ka jinges yang sinot na du ki nong kit kam jong ka sinot jongi ki the court ki delegate ki choir bat ki we but yo let's say don na pedang ki para bangit na ki we ki presbytery na po ka sinot jongi ki we pat let's say ki para bangit na ki we ki kenhun balang la na ki we ki caka ngi pedang sengubha yepi de na kaleng jongi ngi don tangkat ne ban pen sngo hapi ban pen suk ya kalit kawan ka jongpi de kuble shibon